Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Seng Longkmie Demseiñïong hai khat sau tri unok pra arajar phosau la Pynhap Pyrda no i ke jingra khedap lai phos Snem pura ke jongka da go penkop buram i ke kong Jennifer's im ba de kong Delbiola gat pho ha ga ni sngi la sam mi ki kusnam jingnong job ha ke jing kop shot ha ke jing kop ruai ha ke jing le kai football ba kwe kwe ke jat jing le kai la pinchong kun ya ga ni sngi ni ke jingnon langju MDC ke malkila impra constituency ba Joseph Fantin Lakdong urang ba dong ba Anthony Nong Kinri kinong kit kam shnong kinong kit kam jong ke Seng Longkmie bagi pat ba nong shnong jong ke shnong Demseiñïong Kalau ke ba smoke nak smoke men habadan paket mau ye jinde barit jompi akham le ke ba khrao ke ba big pink of harimma and ye ibangale le se kini kilong kmi ka smoba it's a big thing for them maybe and na kapita jonga ka de tang ka kamram jonga kum kalong kmi jong ka ni ka dong ngade ka member jong ka Seng Madon kam batne banyarap batne taylang hakikam baro ki mamaki le wala da kamla batne ko makiki kam ki bakhraw handai ngalkloy ban krisyan ni Seng ijing ai le si ila ban long ibadet handai kam dondor pat kita baro pat ka pertai ni pat ka pisah ni pat ka spa handai kita kejisu ye joki kejiket mau joki ya ka ye ijing le ban jonga ngan ngaruh ngan ai ke jikle sikit ba yang Seng Longkmie kule sibut bagi bangdan ki players nama tim di semua bagi warna